Kalang kepor kabasutanat hadu kata-kata bangi kum ka voice of the people party ni mi hakapor ka babiange hakabaka ribat ka jai ben riu ko join menta kamat haki jingsa siliang habaro sodong kumta ni kum ki kun samla jongka 7 nam laram himla klem da simbenta yakani ke jing higi kabala penbeng daga voice of the people party central body kanika ski galong kabang ni wan hang ni hapo ka 7 amlaram ka jongi ban pensai hapring jong pi ki pai ba baka e ka dau kabang ni kum ki kun samla ni mi shakman ban penso ban penyaso bat ka BVP ka baning kong galong Kim Don Shu kita ki party kiba kam ya ladi haka por election bakin penwan ya kata ka sensar ka karar ka bakoi ya kata ka sensar kadar ka ba baik bat ka barinti ni oisa haki ba bon kiliang ila long ki ba sha le siliang kumata pilatep wa president rang ba ujongi hakane hi ka sni ula le ya ka hunger strike na ka mata ka reservation policy tin nak ka tau ni kum ki samla na po jong ka 7 nam laram ni shem kum ka ni ka thang ban kersan lam ya ka chiya ki jong u president u jongi hangtei hapo shillong nga khot nga where ya pi ki wei pat ki samla ki bom pat don ka banta ya ka ban sim banta ha ka ni ka chiya ki ka jongi na ma ka ni kam dei ka chiya ki ka jongi na ka banta ka jing ban toy jong ka PVP oh kadang kecing itu lembah jauh presiden jauh NPP baka day kacanya ki bangi penki nak kementar ka political gains ke jongi ngaku aban bu apreng jongi kena kapor bah kapor bagi kita ia ka issue border hato ka political gains jong do kato te what can talk kumni namar ka pen spread ia ka jai ben real Kumu samla ubadan ke jingket kli ngampat jujon benta bat kanu ke political parties. Andrei kani ke kenti ke pementa ngamla ban kun haladi haka donut ke pisa ke jonga pangan join bat kani ke political party. Namangi UI pa ujon u leader ujongi uba baik kijing bot kijing perkan baru ubadan yang kata ke mensim idri bat ijai ben real. Tene kata-kata kirang bon sibon ki weipan kirang pensai na dien chonga hakani kapor tengam kwa pan ya kapor ngayai kan tubat ngayai ban ya ki samla chong ka 7 am laram balada piton ka jingket kli na ka benta ka menta na ka benta ka lashai balada piton ka jingket kli na ka benta ka menor bangin yo e ka ri Kabadon kata ka jingpu jingping kabadon kata ka jingki im kabatamai pan ni don kam ban penyas no but ka voice of the people party nama ngim kem ngim jeng na kabenta ka nongrim jong do and ring yeng na mata ka nongrim ka ribat ka jai ban riu kublai sibon hakare ka por lamba jong gitu ki wei pat ki bamla ban yadon benta ban ngi ki badon haki dukan ba per lengba jong ka speaker shim ya ka kabu ban pen score ya ka e ka baka party ka por ka don ban ong bat ban pensai ha preng jompi kublai sibon bat kublai si hajar ngu kirang bon si wei ki wei pat ki speakers na din jonga ki ban pensai shu ya ka nongrem jong ka party bat ya ka e ka bangi kum ki samla ha ka 7 amlarem ni don ban pensai phi kublai sibon kublai si hajar ngu ti kum kadang sai sien pak ngashim ya kani ka kabu kum kadang ya ka jing sngap man kani ka MDK government la ka banta kani ka jiki ka jongi kum ka voice of the people party sepang ka reservation policy isno bot penram akani ka por da ka ba ong lightly ki slogan away ka long na ka banta pagimporta down MDA pat ka way pa de ka long ban penbai Thamai no ya ka reservation policy mardor but sakaway ka bakatu long live BPP ka badai ka party ka bayalam khaman na ka banta
ban wanra ya kane ka jingla ya ka reservation policy ya ka jingpirkala ya kane ka reservation policy na umta ka state kaban ko down penbaik mandor reservation policy penbaik mandor reservation policy long live PPP long live PPP long live PPP ku play shibon ya ka jin shim banta jong pi baro